Ban kham pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah, ka AnyRide ka wanrah sha phi ïa ka app bathymmai kaba phi lah ban download na Play Store, kaba kyrteng ka AnyRide Rider. Ha kane ka app ki don bun jait ki kali ba phi lah ban jied katkum ka jingkwah jong phi, kum ka bike ne scooty, ka auto rickshaw, taxi kamai bad ka tourist taxi kaba phi lah ban leit shaduh Guwahati Airport. Phi lah ban book lyngba kane ka app ym tang ha Shillong hynrei ha baroh ki district. Na bynta ka jingtip ba kham bniah, phone ha une u number 8416069241. Namar ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. U Father Anthony Kharkongor uba dei ruh Principal jong ka Saint Anthony's Higher Secondary School Shillong u la mih lyngba ki lad pathai khubor ban pynshai paidbah halor ka jingviral jong kawei ka video ïa ka jia jong ki khynnah hapoh ka compound jong katei ka skul Saint Anthony's ha ka 7 tarik u Nailur 2024, ha kaba katei ka skul ha katei ka sngi ka la pynlong ïa ka basketball tournament bad ka la mih ka jingïakajia jong ki khynnah ha kaba uwei u khynnah u la phah doh ïa ka juti jong u bad ban shoh ruh artat ïa utei u khynnah. Kumta khnang ba kan ym don ka jingïasngewthuh bakla hapdeng ka skul, ki kmie ki kpa jong kitei ki khynnah, kumjuh ruh ïa u paidbah uba ïohi ïa katei ka video ïa ka jia kaba la jia ha katei ka skul. U Father Anthony, Principal katei ka skul, u la ong ba kitei ki khynnah kim shym la dei kiba leit ne pule ha katei ka skul, hynrei ki dei tang ki khynnah kiba wan ban peit kai ïa katei ka tournament ha katei ka sngi ba la pynlong da katei ka skul. Shuh shuh u la ong ruh ba ïa katei ka jingjia kitei ki khynnah ha katei ka sngi ki la aiti ha ki bor jong ka aiñ ban leh ïa kaba donkam ha ryngkat ka jingsneng jingkyntu artat ïa ki. Nga ruh nga la ïohi ïa kane ka viral video kaba la saphriang kylleng kylleng. Ha 7 tarik, Saturday ngi don ka inter school final basketball tournament la pynïaid ha skul jong ngi. Te ha ka jingïawan peit jngoh ki briew te ki bun bha, wat la dang ngi la buh 20 ngut ki volunteers ruh bad ki security, ki police ruh ngi la khot, ki la don, ngi la dep ai shithi, ki la don ha kato sngi hi. Hynrei kine kiba wan spectators ruh ha gate ruh ki la ïa check lypa. Ki la ïa shim lut ïa ki cigarette, ïa ki lighter, ïa ki jingbam jingdih ba khleh ba khleh ki la ïa check lut. Hynrei nga ruh nga shu ïoh jingtip ha kato janmiet hi namar ba nga dang peit kai mo jingitynnad ka game. Hynrei shi kyndong kynshrot pat ki shu jia la ka jia, kine ki khynnah kiba ïa shoh ruh da la peit, da la ïa bat ki khynnah heh, kim dei ki khynnah skul jong ngi, ki dei ki khynnah kiba nabar lut. Te da la ïa lap mynta kine ki volunteers te ki bat ïa ki bad ki khot ïa kine ki security pulit. Ïa ki pulit mar shu ïohi kumto pat ba ki ïa leh katto katto ngut mo ïa u khynnah, ki ïa rah sha police station ki. Hynrei da la shem pat da la wad ngi i kumba kito ki khynnah ruh ki ïa dei ki ïa bully para ma ki. Te da la shim ti ki police nangta ki la ïa mo ki la shim jingkylli balei ba leh kumne, balei ba leh jam ne, te ka tournament ka ïaid beit ke. Te hadien bad kato ka dei ki pyntip ïa ngi ba ki hap khot ki kmie ki kpa, te ki la khot ki kmie ki kpa, ki la ïa ai counselling bad ki la ai jingsneng ïa kito ki khynnah. Hynrei ka jinglyngngoh bad kaba pyn viral ïa kane ka jingjia ha skul jong ngi, lehse kan don ka jingsngewthuh bakla na ki paidbah. Sngewbha wat nym ïa sngewthuh bakla, kim dei ki khynnah Saint Anthony's. Wat la don uwei na pdeng jong ki ruh da la dep tan sha police station, u thok, u ong ba u pule ha Saint Anthony's, u shong class 11 Science C. Ha ka skul jong ngi ngi don 11 Science C, ngi don haduh tang 11 Science A and B. Te da la ïa peit bha kim dei ki khynnah jong ngi. Te nga shu kwah ban pyntip ïa ki media ruh mo, teng teng ïoh ki ïa sngewthuh bakla. Ïoh ki ong ba ani peit hate Saint Anthony's kum kine ki khynnah ïa shah, kim dei ki khynnah jong ngi, nyngkong eh. Te ka jingsngewsih ba ka long ba ka jia noh shi kyndong shi kynshrot mo, ka jingïa bun paidbah 2000, 2000 tam. Te mano ban ïa pynïaid jingmut, so kito ruh ki dang dei ki khynnah rit, ki street boys shu to ong mo. Hynrei ka jing, kane pat ka pyni, ka pynkyndit briew ïa ngi kiba peit skul ba kiba pynïaid ïa kino kino program, ba ngi long kiba husiar next time mo, ba ngi dei ban long strict bad ngi dei ban hikai kine ki khynnah ruh. Namar ha ka juk mynta ngi ki khynnah samla la shu bun ha kane ka jing ki kam kai suda. Mo ki la ngop ha ki drugs, na ki drugs ngop sha ka jingtuh, na ka jingtuh ngop sha ka jingïa bully, sha ka jing lai lai khujat, ka jingïashoh, ka jingïakshut iwei iwei. Te kane kam bha namar ïoh ka ïalam pat sha ka communal, no, hatred, communal fights, te kam bha kein lada ki dang khynnah katne. Te nga shu ai jingkyntu lem ïa ki kmie ki kpa ba dei ban peit ki khun mo, khamtam kito bym leit skul ne kiba shu shang shane shatai. Phi dei ban ïa don ka por ban ïa sneng lang mo. Na wat la da ngi ïohi ïa kane ruh ngim dei ngi ban shu ong ngin shu sngap. Ngi ha kum ha skul jong ngi ngin hap ban kren ïa ki khynnah ba kim dei ban don kane kaei kaei ka bullying, lane kane ka jingïapynshrai iwei iwei, ki dei ban ïa ïeit ki. Te katu ka long ka jingjia ha katu ka sngi. Te kitu kiba ïoh viral ïa kane ka video, sngewbha wat nym sngewthuh bakla, kim dei ki khynnah jong ngi, hynrei ki dei ki khynnah kiba wan peitkai tournament. Ka lad kamai kumba 700 tyngka haduh 1000 tyngka shi sngi ïa kiba ñiah bike ne scooty, auto rickshaw, taxi kamai bad tourist taxi. Phi lah ban download ïa kane ka app AnyRide Captain na Play Store bad sa pyndap ïa ki jingdonkam kum ki kot ki sla katkum ka jingdonkam lyngba kane ka app. Phi lah ban register na kylleng ka jaka kaba hap hapoh ka jylla Meghalaya. Na bynta ka jingtip ba kham bniah, phone ha une u number 84160 69241.